accept kok flash mo amat tunai ya. Nakaliang cunga kumuwi na ki nong 3 months mo ba okay lang kasama ngamla ban ong ban chupe ya kai ka ba pai ba ki lak mo tuan po ka jela megala junta kitang ikendu jinge nakada wi sa pen bor ban le yo ada te bunsin ngala ju persang ban buat kilap kelenti mong no nakakenun ka jungi jong ka weekend in the movement ngila ju persang ban buat kilap kelenti kuno bang yo ban kren lam batu chief minister jong jelang dan rai hadu ka mentang kemi olat bang ngila paro ka jungto lembaga kenhun ka jungi ban yo ban kren ba chief minister rai hadu ka mentang kemi yo ya coba la pedang ne am bang yo ban kren ke kani ke ai ke ba ka pentlalong yangi kompita ki brio ki bangi keren ni yang banyada na kamta ka imlang ka salang ni haban simti kumno bangin senran lam ki pai ba namar ki babon ki pai ba khamtam la dingi keren kum kitu ki bara dangwan ka jinglong ka baduk ka jongki menta tang na ka daw bakim dan yu adhar ki sa pendu no yo kaurasan hendrai ka ai ka bajia ka long ban ka sarkar aba persang man pan ka jingtho ka khamai ka no jingtho ai ba chu jubab be tang po ki ko khobor te kidon giro gibreu ke badi banyo kumya ka MHIS ka smart card ka bagi di bandon ndai kidon ki badon smart card bro ndai tanah kata bomton ada har cuma ta kim yo so ya ke jingirap lum bagi hospital bat kiwe ki babon kum hakini ki scheme chi spas ni la dengi kren kum kani ka Manrega Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme ka bagi di banyo kum kinong belas ni ndai tanah kata bagi don yo adhar ro la sa punduna tingi syamba kani ke ai berkhoi kalong ba nakaliang hi jong ka sarkar jela ka jungi ka panpau shai baka klem da buram shu ya karai jong ka Supreme Court badan buram narus nam arja khat pran ya ka bangila yo I hero da jingtho ka Supreme Court badan buram ka dapong lupa hero ba ka Meghalaya ka Assam ba ka Jammu and Kashmir kini ki lightly ki state kilong ki jela ki ba pair banong ban pelong mandatory ro on la ban bediang bat haban ai ke jingida ka bakarpang bahai ki namar balai baki pai ba hi ki ba em hapok ke jela kide hi kamtam la dengi ken ke jela Meghalaya kidang dei ki pai ba ke belong ki jai ndre ki berit pai kidang dei ki chilu tribes do kat menta namar balai ladang i pai hlok ni ka benta nakaliang chung kenhon jongiro adin bangila shemti ya ni ka kam ngila pha hero ya ka jingtho sipok ka autonomous council berlaitli ki autonomous council kum ka KHDC ka JHDC ka GHDC ro kumju ngila pha te hendrai hadu ka mentaru ka jubab ni khemyo namar ngi kwa hero ban nakaliang ka district council kan pass ka resolution kumno ban yada ya ki pai ba nong song tugan ko jela Meghalaya baki di ban yo ya kata ka jing sauto ha ka ba kumno ngi don ha ka sik schedule jong kari India nakara ka daw nakaliang jong ngahi kumwei na pdeng ki pai ba nong song dak jing sokia dak jing kitli hi hagi ni kisngi ki bakendian ngalawan hi spo high court daladi klem don kam mong bangan hab ban lang baki lawyer ngalapan ya ka petition napo ka Meghalaya high court badan buram tenrei mentaro ngalayo pat ya ka jing pedang jong ka Meghalaya high court badan buram ya ka ba ngan ya syakmat ka bangan ya kun persa bat ka sarkar jela lemba ka jing kersan lang ka jing senran lang jong ki pajba ki bedu ya khaurasan ki pajba ki bedu ya ka smart card ne ki pajba ki bedu ya ka jing belas ngi hispa ngi ne kino ro ya ka ki pajba hi kimpat pedang ya adhar tani kedai kuwi ka benta ka bana kaliang jong ngi hingi persang ban yang syakmat ban yada hok kat kum ka jing betha ya ka bangila snow tho shai na do ka basdang adangi pai halor ka riti senchar jong kari India nakata ka daw ngilap ba ka sarkar jela ka jungi menta ka klemburam ro ya ka Supreme Court order ka klemburam ro ya kata ka riti senchar pajba ka badi ka Indian Constitution bat ka ai berkhoi ka bangilap hi menta kalong ban nakaliang jong ka sarkar jela jungi menta kala shimti hi dalade ban wan ra shi sundan ya kata ka jing senchar don bor da ka ba penting ki pajba bagi pajba ki di ban long ki briu ki ban hap long hapo jongi kum ki MLA ngani kita ki bolong ki minister bagin hap long ro ki pajba ki ban hap ban mane blay ki den nak ta ka daw abangi snautu bangi em hapo ka risin senchar pajba kari ke balai loy kari ke balong hi ka jingeda ka bakarpang ngimdai kari ke ban ongno ka ban senchar do president ndai kari ke ban senchar do prime minister lengba prime minister ngidon chief minister nakata ka daw ngi snautu shai bangi yang bandawa hapo high court menta da public interest litigation
lembaga high court kelap pediang mentah bat ke ka bang ibu syapok ka high court kata kalong ba ngin hab ban yang persa ya ka sarkar jela halor ka jing penbor ban le yu adhar da ka bapendu ya ki skim sarkar beper kham tamru ban ka sarkar jela ka jungi ka klem de borom ya ka supreme court order bat kum juro ba ka sarkar jela jungi ka klem khen dor shu ya ka riti sanchar paj ba jong kari India ka bang itip kom ka Indian constitution kita gidi ki mak ke ba kongsan ke bang ibu ne ke por bat ke berkhoi kembang rayo ya ka jubab no ko high court meneh kalong ban nakalian juk high court kan sakhot ya ke herring hagini ki singi ki ban sawan bat ka sapenti biru sanga hakano ka tarik bakan bu ke herring barang ngej kham ba ki paj ba ka bios ngawi kini bat ki paj ba ki ba pedang ki paj ba ki ba jet ya ka lenti ka ba kum ki nong song snong ki ba song ha ka ri ka ba lai loi kum ka jaj ben riu khasi ka banginang don hakani ka jela Meghalaya menta ngidi ba so thu ba ka jingida ka ba kerpang ka di ban longhi ling ba ka district council balada ka district council kam don kam syu menta ke ka banginan kam pat la sai hadin habot kamla syu ban pediang ya ke ba ki paj ba menta kin ha banlong ki nong jit ki paj ba ki ha banlong kita ki bong nong pej nong jungo nam tak em lang salang ada ka sarkar ka badan lamba ki briu ki balong ki riu paj ba hiro na kata ka daul da ka sarkar kam don kam syu gini berkhoi ngi so thu sai ba ngi la du no ka sarkar ko jela Meghalaya na kata daul kum ki paj ba ngin ha ban sim khia ya kini ki berkhoi dena ta ka daul ba lingba ka high court badan buram la dengi pai ka kum ki honorable justice i barong i justice badan buram i sir HS thank you i bandon lang ni kapor nanta i honorable justice i bedai i sir W Dingdo i barong i chairman jong high court bat kum juro i honorable justice i bedai i sir B Bachataji kini bro laingot kin sadan hapo ka bench ka ban sai ka rai nakam dapat sim ya ke jubab halor ka hok ba ke jing sisa ka ba kum ki paj ba nong song snong namar boleh ngahaban kren ne ka por ladangi kren kum ka constitution of India menta ka balai ka protection yang ki paj ba berkhoi ladangi pai ka kum ka article ba khatsau ladam all pa right to equality handai ya kan ni mentang ikimi issue ba kan dang trekam hapo ka jela ka juri ladangi kren ka article arpway right to life and personal liberty tadi ru kami issue ba kan dang trekam hadu ka menta bat kum ju susu abangi pai ladangi pelong ki jingelang kum ka jingelang paj ba kham tam bangi pelong man hakani hapo hangtei hapo barik point kendai trik jong ni banaya yong baladam ngi bakal don ke jing syakhang ke ba ngimla syu ban suthu balai ba syakhang na kata kadau kamu ngi claim im syu ha ka jela ka balai loi ngi claim im syu ha ka jela ka brang don ka jela ka brang long ka jela ka ba sinchar paj ba kamut ngi la em ha ka jela ka ba sinchar da manore mano shimet kum ki briu ki ba suthu ki ba champang ki ba ruspa ki ba nang lut dong sudang ndai kumu paj ba ha ban yang bersyakri nak kata ka hok jing paj ba lada kita ki breu ki bakam milade ha ka por ba ki wan yalap election ki om bangin don senda jong pi ndai menta sono ki ja lada ngi i bagi babun ki breu ki bang bangi eje pi ngi eje ka ri ba ka jai ben reu ndai sono ki ja am don manuru ban ong ban sim khiai kum kani ka beta ya ka ban yeng edai ki paj ba nong song snong na kata ka dau lada ngi pai hi halo kani ka benta ngaso bungu sisa ya ka Meghalaya High Court bakal pediang ini ke benta bat ke berkhoi ngej scam hero lembaga Meghalaya High Court kan saai ke rai na ke benta ke jingbha ke jingbet ya ke bakum ki paj ba nong song snong ki besong ko jela Meghalaya kin sayo ya kata ke burom ke bakrau na ke benta ke recent char paj ba ke bang hi hapo ke Meghalaya ke bedan hapo ri India kita gidi kimat ki bakal kusan bakal pempau ni ke por namar ke jing sausi ke jonga hero ko muwei na pediang ki paj ba mong no abang ayeng ban train nam tak imlang salang asongsi do kata-kata namar ngamla ban chupet abang ai kum hagi por ba ki paj ba ki do ya ka bam ka di kum ha ka por bawan ka klam covid ngam ban seng ha ban sei na plang ha ban yarap khaw nga ban yarap we ki hendrai ka ka ba jiapat abang ai kum kani ka por ka bamta da ka jingwan jo kani ka adhar ban penlong don bor ban pelong ikum kata ka benta ka bakongsan bagi paj ba ki myo yo adhar ka mukila dolot ke berkhoi ha kata ka por ngasong thu sai baka sarkar jela jongi menta si sendon nga ban simtino ban kamno si sendon baka sarkar jela jongi kala khenyi ngi paj ba bangi de ki mrat hakmat jongki kata ka de ka benta bakongsan hendai hadukat menta ngai skam bo blai ya da Oblay don rengkat lang bat ni. Wai ka boy ka bor. Wai ka jingtip ka jingnang. Ndai na kata ka daw ngaro si sendon. Dalade hi marway. Nga pha ya ka petition. Nga ikon hi ya ka petition. Nga ong ba si sendon ngam don kam ben bu loya nang nonoro. Ndai ka ai ka bangan nyat hi. Nga nyat ki kum ubriu uba em ha ka recent char paj ba. Nga em ha ka ri ka balai loy. Nga em ha ka ri ka bakhoi. Nga borom ro ya ka riti senchar paj ba. Jong ka ri India ka badai ka Indian constitution. Na kata ka daw nga dia ben yang scam. Bat ki paj ba nong song snong ki bi asngau ki ni ka kubor ka jubab ka bamenta ki
kin mi syakmat kin don bentalang kin shimlang bat ki badu kawarashan ni ki badu ya ka skim si spa sngi ni ki badu kino ki jing don kam ki jing mentoy ki biyo sarkar ki don kam ban mi ringkat lang da ki jing senran lang ha ka te ka sngi ya ka ba ka Meghalaya High Court badan buram kan sakot ya ke herring ni dia ban mi ringkat lang bandan kata ka di ka benta ka bang pan ni port dongin long ki breu ki basngo tho ki basyempang dongin em kum ki breu ki balai loy ka sarkar ka di ki jong upaj ba ya ka sarkar la yeng do upaj ba bat ha ka sarkar hero la don de ki riu upaj ba ki balong ki MLA la ni ki MP la ni ki MDC te kum ki upaj ba ngin yeng scam nangam ta ka lawe jong ka ri ba ka jaj ban riu la shai ba la shisni kita ki di benta ba pa